Hai perlok barok tong in pe menta sak ane kawai pat ka jing shet ka pat suk bat ka bakloi pa ban shet Bun sin hi ya kan nuku kam ka pangi tre la nengi le ngi ya le ban pendep ya ka ha ka por ka babiang te ka long lang kum ha ka ne kawai ka video ka pa menta ngi ya le kat bala ban shet ya ka ne ka jing shet kumno ban pat suk bat ban penkloi kata ka dei ban shet yo Maggi bat u Chow ha ka ju ka por Kabanang kang ngin pon shwa yo Chow ha katu ka ka bakloin nang ta sa ai lang ka Mluh bat ka Umphniang knang ba unlai dambian. Dapat ngin pon sayau Maggi. Maggi ngide ban pon tang kumba minit bat ka ngide ban shuai antat dei ban ai tan na Mario ujem tan. Nga ai lang ru Umphniang, Piat, kajor, Presbin, kubi, Mluh nang tapat kitu kinosla jong ki Maggi. Hadin kata saking katukan ne nang tapat sathe dak kepala dep shet. Nang tapat mentangin tep lang baru tu Chow bangila dep pon.
soya sauce hang tua nang ta saking lang balada kwa bakan kham yong chu pat la ban ai hadu lai ne south samoi ro tu ko jing shet kala i kapas nu suk pat kapas nu kloi ha ban shet te shua ban bam in hap ban berlang pat kino kitin cha sauce kum tu matu lene chili sauce ro nang ta sa ai lang pat ki slap piat ro te perlong tang kum tu hi ya ka bam ta video kala kut hang ne tengin saya kendu piang ha we pat kapor Khublei Shibun